Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka por kaba khuid, ha kane ka por kaba kyntang, ngi wan sha me da kaba kyrpad ïa ka jingthmu jong ngi baroh. Ngi wan kit ha me ïa ka jingkit kaba khiah jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ïa ki pop jong ngi, ïa ka jingtlot kaba ngi sngewthuh shai kdar ha ka jingim jong ngi. Ngi kwah ban laitluid, ko Jisu. Ngi kwah ïa ka jingïarap na me. Ngi kwah ïa ka jingkyrkhu na me. Ngi kwah ïa ka jingpynshlei jong ka jingisynei halor jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba phylla, to ngin kyrpad na ka bynta ka jingpynshlei jong ka jingisynei halor jong ngi iwei pa iwei. Jingpynshlei jong ka jingisynei halor ka pyrthei baroh kawei, halor ka ri jong ngi, halor ka jylla jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi. Pynshlei ïa ngi, ko Jisu, da ka jingisynei. Ko Jisu, me long ka divine mercy. Me long Khun jong U Blei uba long ba dap da ka jingisynei ïa ngi. Ha kane ka khyllipmat, ko Jisu, ngi wan ryngkat bad baroh ki khun ki bym pat lah ban don bad me ha kane ka khyllipmat. Ki thrang, hynrei namar ki kam ki jam kaba ki kit, kim shym la lah ban don bad me ha kane ka khyllipmat. Na ka bynta jong ki ruh ngi duwai mynta. Na ka bynta ki khun jong ngi ngi duwai. Na ka bynta ki mei ki pa ngi duwai. Na ka bynta ki hynmen ki para jong ngi ngi duwai. Ko Jisu, ïarap ïa ngi, ngi ki nongpop kiba pli, ba ngin dup ïoh jingaiei. Khamtam eh ha kane ka sngi Thohdieng, ha kaba ngi kynmaw ïa ka jingshah shitom jong me, ïa ka jingïap ka jong me. Da ka snam bad ka um kaba tuid na ka khrum jong me, pynkhuid ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, kyrkhu ïa ngi na ka jingmah, na ka jingsir, na ka jingpang jingshitom. Pynkhuid ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Pynjem ïa ki jingpynshitom jong ki mynsiem hadien pynkhuid, bad map ïa ki pop jong baroh ki nongpop. Katba ngi duwai, ko hynmen ko para, da ka jingriewblei ngin nang duwai ba U Trai un ktah, un kyrkhu, un pynkhuid pynkhiah ïa ngi lyngba ka jingriewblei jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khah na ka Maria Theisotti, uba shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong Blei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpoliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, me la ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban puson jylliew ïa ka jingïeit jong me ïa ngi iwei pa iwei, ka jingisynei jong me ïa ngi. Kumta me ha kane ka sngi Thohdieng, ha kaba ngi puson ïa ka jingïap, ïa ka jingshah shitom jong me. Man la ki sngi Thohdieng ka long ka sngi ha kaba me pynim ïa ngi, ka pynkynmaw ïa ngi ka jingkordor jong ka sngi Thohdieng ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi ko Jisu da ka bor jong kata ka jingïap. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu da kata ka bor jong ka jingïap, ha kaba me la pynduh ïa u bymman, ïa u ksuid na pdeng jong ngi na ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, ngi wanrah ha me ïa baroh ka jingangnud jong ngi ha kane ka khyllipmat. Men ktah ïa ngi, men pynkhoit pynkhiah ïa ngi, men pynim biang ïa ngi na ka jinglong jong ka pop. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa ki nongpop. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba sngew jynjar ha ka jingim jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki mynsiem ha dim pynkhuid. Ko Jisu, ngi dang kynmaw ruh ïa ka Salm 33, 11 ter, 10 ter ter ka pynkynmaw ïa ngi. U Trai u la pynpulong ïa ka buit ki Jentil, tang ka jingthmu U Trai ka neh junom. Ka jingpyrkhat ka dohnud jong u pateng la pateng. Suk ki jaitbynriew kaba U Blei u long U Trai jong kata u paid, jong ka u paid bynriew ba u la jied kum ka nongkyndih jong u. U Trai u kmie na bneng, u ïohi ïa u khun bynriew baroh. Na ka khet ba u shong u peit ïa baroh kiba shong ha ka pyrthei. Ma u uba thaw dur ïa ki dohnud jong ki, u peit tuh ïa ki jingleh jong ki baroh. Ko hynmen ko para, U Trai U Blei u ïeit ïa ngi, u don ka jingthmu na ka bynta jong ngi. U long uba kwah ban kyrkhu ïa ngi. U kwah ban kyrkhu ïa baroh ki jaitbynriew. Namar u la jied ïa baroh, bad u la pynkhamti ïa ki nongkyndih jong u ha ngi iwei pa iwei, lyngba ka snam jong u, lyngba ka jingïap jong u, lyngba ka jingmihpat. Ha kane ka khyllipmat, to ngin aiti ko hynmen ko para ïa baroh ki jingangnud jong ngi, ïa ki jingeh baroh kaba ngi don, ka jingeh ha ka jingim mynsiem jong ngi, ïa ka jingeh ha ka met ka phad jong ngi, ïa ka jingeh ha ka ïing ka sem jong ngi. Lehse phi don bun na pdeng jong phi, phi don hapdeng bun jait ki jingtlot. Lehse phi long kiba kyrni ïa ka jingti ba har rukom, ka jingti ïa ka kiad, ïa ka drug. Lehse ka dang pyntud palat ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Don bun na pdeng jong phi phi jaw ummat namar ka jingkyrni jong ki ba ïeit ba thoiñ sha bun ki jingti. Ai U Trai u nang isynei ha kane ka khyllipmat. Dei ban pynduh ïa ba kum kine ki jingsniew, ki jingtlot, U Trai Jisu la shah shitom. Lada ngi bret tylli ïa lade sha U Trai, un ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Namar ka ktien U Trai ka la ong na ka Salm, ma u uba thaw dur ïa ki dohnud jong ngi. Ma u uba thaw dur ïa ki dohnud jong ngi. U peit u ïa ki jingleh jong ngi baroh. U Trai U Blei uba la pynwan dur ïa ka dohnud jong ngi. U peit u ïa ki jingleh jong ngi. Ngim lah ban buhrieh ïa lade na khmat jong u. Haba ngi phla ha khmat jong u ïa ki jingtlot jong ngi, u nang isynei. Na ka khet ba u shong, u peit ïa baroh kiba shong ha ka pyrthei. Ïa ngi baroh U Trai u peit mynta. Ïa ngi baroh U Trai u ïohi mynta. U Jisu u ïohi mynta. U ïohi ïa ka rep ka riang jong ngi. U ïohi ïa ki kamai ka kajih jong ngi. U ïohi ïa kiba pang, kiba thiah pang ha ki hospital. U dang ïohi ïa ki khun jong ngi. U dang ïohi ïa ka lawei jong ngi. U dang ïohi ïa ki jingleh baroh jong ngi kiba ngi la leh haduh mynta ha ka jingim jong ngi. Namar u dang peit na ka khet jong u, ko Trai. Me uba peit na ka khet, ïarap ïa ngi iwei pa iwei. U Trai, me long U Blei uba ïohi ïa baroh ki jaitbynriew. Ko hynmen ko para, phi long kiba jaw ummat, lehse phi don bun jait ki jingmlien ba sniew. Phi ki khun kiba ngop shingop ha ka pop, aiti da ka jingngeit ïa ki pop jong phi. Phi kiba ïam sngewsih namar ka jingkyrni ïa ka kiad, ïa ki drug, ïa ka jingawria jong ka pyrthei, aiti da ka jingngeit, U Trai un ïarap ïa phi. Dei namar ban ïarap ïa ngi U Jisu u la shah shitom. Da ka bor jong ka jingshah shitom jong u ngi nang pan. Namar U Trai u la ong, bun ki khun kim pat sngewthuh, kim pat peit pang ïa ka jingkordor jong ka jingisynei ka jong u. Da bun sien u ong ïa ka Faustina Bakhuid, ngi donkam ban pynphriang ïa kane ka jingisynei. Dei lyngba ka jingisynei ka jong u ngi lah ban laitluid na bun jait ki jingeh, na ka jingpang, na ka jingsngewsih jong ngi, na ka jingsngew kynjah, na ki pop jong ngi, na ka jingmlien ba sniew jong ngi. Ko hynmen ko para, kyrpad ïa U Trai ba un beh krat ïa u bymman na pdeng jong ngi. Namar ka don ka dor na ka bynta ka jingshah shitom jong u, ka don ka dor na ka bynta ka snam jong u, ka don ka dor kaba jylliew na ka bynta ka jingïap ka jong u. Katba ngi dang shem pang ïa kane ka dor, ngin sa long ki khun kiba laitluid. Ko Jisu, kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Pynshlei ïa ngi da ka jingisynei ka jong me, da ka jingïeit ka jong me. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu, pynkoit pynkhiah ïa ngi ko Jisu, ïa kiba pang kiba shitom. Ñiad ïa ki ummat jong kiba ïam ha ki ïing ki sem. Ñiad ïa ki ummat jong ki khun, ïa ki khynnah khyllung baroh. Ñiad ïa ki ummat jong ki khynnah samla, ïa ki longkmie longkpa, ïa ki riewniam, ïa ki lyngdoh, baroh kiba ïam. Namar ka bun ki daw kaba pyntlot ïa ngi, ha ka kyrteng jong me Jisu, ai baroh kine ki khun kiba duwai mynta kin nang ïoh ïa ka bor thymmai lyngba kane ka Salm kaba ngi la pule, Salm 33, 10 haduh 16, kin nang ïoh bor mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ktah ïa ngi iwei pa iwei. Ktah ïa ngi ko Jisu. Ktah ïa baroh ka pyrthei. Ktah ïa ka ri baroh kawei, ïa ka jylla jong ngi, ïa baroh ki longïing longsem ha kane ka khyllipmat. Pynkoit pynkhiah ko Jisu. Ktah ïa kiba pang kiba shitom kiba thiah ha ki hospital. Ko Jisu, ki don ki khun kiba thiah hospital na ka bynta bun bun bnai. Ko Jisu, don kiba die dawai bun bun bnai, bun bun snem. Ki donkam ïa ka jingïarap ka jong me ha kane ka khyllipmat. Ko Jisu, tang ma me marwei me lah ban pynkhlaiñ ïa ka dkhot met jong ngi mynta. Pynkhlaiñ ïa ka dkhot met jong ngi ko Jisu, ba ngin ïaleh pyrshah ïa baroh jait ki kñiang kaba pyntlot ïa ka met ka phad. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Ktah pynkoit ïa kine ki khun baroh. Ai bor ko Jisu. Beh krat noh ïa u bymman na pdeng jong ngi. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga teh, nga dumok bad nga beh ïa baroh ka bor jong u bymman, u ksuid u khreh na pdeng jong ngi, na ki ïing ki sem jong ngi, na ka met ka phad jong ngi, na ka mynsiem jong ngi. Phet noh ko ksuid, phet noh ko jingpang, phet noh ka kñiang na pdeng jong ngi, na ka met jong ngi. Pyllait lut ïa ngi mynta na ki pop jong ngi, pyllait lut ïa ngi na ki jingsngewsih, pyllait lut ïa ngi na ka jingtngit jong ka pop, pyllait lut ïa ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Kyrkhu ïa ki mynsiem hadien pynkhuid ko Jisu. Ai ba kin nang laitluid bun ngut ki mynsiem mynta lyngba kane ka jingduwai jong ngi. Ai ba kin poi sha bneng. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, leh kam phylla ha ka jingim jong ngi mynta. Leh kam phylla ha ka jingim jong kine ki khun. Tai ïa ngi iwei pa iwei. Peit ko Jisu na ka khet jong me ïa ngi baroh. Peit ko Jisu ïa ka jaitbynriew baroh. Kyrkhu ko Trai, pyllait lut ko Jisu, ai bor ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, me uba la pynwandur ïa ka dohnud jong ngi. Ko Jisu, ai bor ïa ngi. Me ïathuh, me ïathuh ïa ka jingleh jong ngi baroh. Map ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, la, la, la. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, u Jisu u dang ïohi ïa ngi ba ngin kyrpad ïa u. Da ka dohnud jong ngi bad da ka mynsiem jong ngi ngi kyrpad, ko Jisu, ta pynkoit ïa ngi, pynsleh ïa ngi da ka jingisynei, da ka jingkhuid ka jong me. Jar jar ha ka mynsiem jong ngi, ngi kyrpad ïa u ba un da pynkynta ïa ngi, un da kyrkhu ïa ngi da kaba kner ka kti jong u halor jong ngi na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. To ngin pynïaid ka jingkyrkhu na u Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ïaroh ïa Jisu Khrist junom la junom. Amen.